Deputy Commissioner ka East Janta Hills District, Ubaderu Chairman Jangka District Disaster Management Authority, ha ka jing palat kubor, Kyntu ya baro ki banyak kali ha ka Surang National Highway, ha ka time Narpuh, baki day bandalong Phikir bha ha banyak kali bat ban boat ru ya ki kendon nyat kali, namar kidan ki jingkieng ki bala julor bat ki babu jingma ru. Kuman Shuban Ram, ke jinglong jingman ke surak NH-6 Narpuh ru kala nang jot nang julor susu bon ki kali ki sakut ha ki thliu ki sar bon bat julor na kadaw ke jingsniu palat ke surang kabam ide shu kum kata ke surak National Highway omla banlan ba kaladan ke jingsyak ta ka bajur bha ha ka let kawan jong ki pat ba laong ba ka office of Deputy Commissioner kala yo jing tip ba ki jingkieng ki badan ha Surang National Highway ha tongseng sona perdi pertakuna umkiang bat ha rata cera ki baha bapo lum shnong CNRD blong kila julor hado kata-kata ki babo jingma ya ki pat ba balet bawan ki bayat lemba na ki jingkieng kumta halor kani na kaliang ko office of Deputy Commissioner kala depru ban batha bat pha ru da ka jingtho sha project director Jangka National Highway Authority of India NH-6 baladan kam kerke e ban penbha ya ki jingkieng ki bala julor bat ki bala bo jingma shushu la Kyntu ya ki banyat kali baki dei bandalong Phikir bha haba ki ya na shiliang ki jingkieng ki badan ha ki tei ki shnong ha tongseng sona perdi pertakuna umkiang bat ha rata cera khnang banlat na kinu ki jingja basngosi tat hadu ba ka NH-6 kandala ban pendap ya ki jingshna panbha ya ki jingkieng shake that put the thing in there slam ngồi đi ông làm cái gì đó mà không phải đi